Oi, ngangai kata jibu benta jong blai. Ah. Ma, tamba ngimla ban chane tah kata. Damar balai ublai porba u thau yang i. Thau yang i don ta free will ka free choice. Ma, ublai la adep a yang i kata ka free choice. Bang jit ma. Ndai bang shoot up haying syong haying in sawan hi tu. Ni hab li wa. What are the lessons that people should learn from the breakup, according to you? I would probably say just learn from your mistakes and do your best to, take the positives. If they would handle, how would you handle having a relationship with their ex? It means like a friendship with their ex. Is it possible to maintain a good, healthy relationship? I don't think so. No, I mean you can have no grudges, but I think the past is the past. Yep. Away kam dai ba kumbalai ang iway ne menne ba. Kim dai ban snau ba kani da bakin ya shoot ma. Kalau break up namang iong ba kata ka experience. Marna ka experience ngi learn ngi nang ma. Kumno ban ya chak ma. Mereka away pat ngi dai ban i kum kibri belasung thu. Away ka dai ba ngi kumba ok kabadang kantin parag ba ang blessing in disguise. Kamut kato ka relationship da bakidon ka badai toxic kamut ka dai ka blessing balai. Namar ublay klam plan ne pi banyak kendo ba ito. Relate nakato peace nguthu ba pin sayo dai way pat bat pinang ba pnya dai kham ba bat i. Ka peace ngo try ba lada ki along porlop bat ki ex jong ki kalong ka babhane kam dir ne ban yadan jing dai issue. Kalau sniu bi kata dia. Kalong sne. Hai. Pipat nam. Yang ka kam long khut kin namar bali tu ex jong ki lang la break up ya. Di kala di banyak nyak shaprang da ka way patin ka lenti. Lenti. Okay. Pipat. Em lada kato ko jelong perlok bat ki ex ma lada kamlang mau juntut ya jadai bat mai jongki kam nilai. Lada kalau mau juntut tak kamut ka pentut ya jadai bat mai jongki. Namar teng kala ban je ma lada ngila break up ro ngi break up katum ka understanding ma las tu ngila keren. Namar lesi nakayi kentai ni nakaliang senrang ilas tu ba kimlang ban ya lang. Tamba ki ong nginyai ne kata jadai jongi ngimla ban ong ba nginyalong nong shun sa ma o namar ba tani jadai jongi kalong bat ba. Oh, namar wa P plus ni plus chat ang akumta. Ndray ngidang la ban adjust namar ngi impara brio ngi haban ya map. Ngi haban ya map. Kabakong sande kata. Ngi move on but iway bat mai. Ndray pat ladang ngidon kwa banda jadai bat i. Ato jadai jonga ba itu i expat kam dai ban pentut ya ka jadai jonga kam dai ban long mau juntut ya ka jadai jonga bat mai. Do you think some people they need to provide closure after a breakup? I'd say it's probably healthier. It's probably healthier for both parties because you don't want things to drag on, That's like right. That's in the right. past, if you know what I mean. So, but it's possible. Yeah, it's Need to provide possible. pressure. Okay. Yung kam sa babini so tu ekibli bang breakup ne. Kadot kam kata namar balay namar lada ping sutu em kan sapoy kan jinya ka long kapor ba ngin sa perkat ngamla ba ne kendo bat i. Ndre habang iya break up kat haka understanding pat. Let's see kadon mau juntut ne kadon jadai na ying na sem. Ma te kum kitang ya pasutu akan thay kam laban ang ba la shit shinra yang anek shinram laban ang kala shit kam thay nga ndring lapan sung tu iwe pat ki ay kida bangi break up na bangi na sutu bat kata just tu jangiro kalman ra ka jing sukin hadin na bola dangi break up ro kamut with understanding just tu lang Kadai. Tama ka patay mata kalau mungkin nada kin thay ki break up ba ex ne ba ulok ya. Kidang ya shoot na jurang. Ba shinra ka jo hi. Di long at least kidai ban long ban it bit tang yo tu kan tu brio kan ba la ki mo ba la shimta ba la ki mo ba la bu ublay benta mo Try kata ka jingbu benta beli ka don try ne kadai ka jingyate jong kibriu ne kadai ka jing soto iway ne ya pi kata tem de di so kadai bu ublay la bu hik krong di mo okay di badong banya yung na dia te kam de le kumtane ka benta jong aro kalaban ong ba oi ngangai kata jibu benta jong blai ma tamba ngimla ban chane tah kata damar balai ublay porba u thau yang i don ta free will ka free choice ma ngi jit ino dong i ma teng pat shuon om takin ha ka jing em ngi kwa ban yo ka jing suk ngimla ban ni ya syong lang hata ka ne ka ding ma ngi kwa ba kumno kan don be ka jing suk tingi jit iparlok ibala ban i yang ha iparlok ibaya id markelyang namar ka jing edai parlok kam de ban long tak sipot namar ngi perkat ya ka future ma ka future jong kum ulok ne ka lok kam de perkat otang menta bangi layo bangi layalang samla kum ne ngi lai id ma ngi kalong ka bangi sko tenat menta hendring ya perkat ya kalawai bangi hab ya syong syong temen man kran pangata jingbu benta jong bulai hoi kadon ngi kristan ndre ka wai pat
tadi kata ba ublay la adab yang kata ka free choice bang ngijit mo hindi bang show up haying syang haying ang sawan dito ni habli wa natra daw ngilaban ang baka break up teng kubang ipim na kaday ka blessing in disguise mo lani kaday taba ublay uklem pat mon mo kabut ngi break up nambalay ngi habya chakoy pat ngi don ka experience what is kaya ka pinong nam tagi kena samlaman ta kana future generation pinong kum kaya ka jing kaya ko ban ang iki te kum kibri kum kuna samlama lam labang habang tren nam takiway kaday ta katahi ba ikun samlaman ta idi banya jit ha mo ibne bashu bam jaklut kum okting khasi mo bam jaklut lek kerki oh tay na marubyang kador nga suya habat ubyang ka jing don jing em ngalit kendrop yu em ngiya chua ngi pule ka jing long jang yui pat ngi haban pule sani ba ka jing long jang yui pat mo nang ba utau so jaga ji unang yaisa undai utau so bane uso basa mo bat kata jade jongki kade bane shilenter namar balai ya perkhat ya kata ba kade jade jongi samla contation rang kam dei ban kut na tang sipor ngi ha perkhat ba ya ka e basadin takadaw ban shu kun rup ya doyono kadkut no tang sip dai kalau la ban dei news nem prasem min kadkut no mo ladang ngimla ban pediang yui pat pada ka yui pat kadai ba ngidon kamban pediang ya ka jing duna jing yui pat ban wat yung nuno samla na kasamla balong perfect nginom la ban yo dai lilero te kabakong san kadai ba ngihap ban pediang ya kajuduna jing we kakentai ka ban pediang ya usin rang rangkat kajuduna jing usin rang rut udah ban pediang ya kentai rangkat kajuduna jing mo dai ta kata habakila ban im kata adjustment mo ban im ban adapt ya ka jinglong jing we pat nang ka kentai ka bakla usin rang ula ban pen i jing bakla jong i mday ban tim man tala mo i just tu jing mot hey pila bakla kum ni balik pimle na kum ni mo jaka ban tim man tala na ban li that kiway penbet mo bat ka kenteru mo tu buri katu kentei no katu party basya penbet dari ban ten sungri oh une penbet nga umday ba upin point nya ka mistake jonga ndrei kwa ba ngangan biang ngangan janai bat day katarukom baka jadai joki arngut kanayay ne kanaysa. So nobody is, exempt from help. Like if people need help, it's no problem to ask. That's right. Never be like, sort of feel that you've let somebody down or anything. You need to just, once you realize what the problem is, just fix it out. Adjust it, yeah. That's right. So yang kawairu kimday banyat like nakaying kasam mo. Habak kidon kano jaday kumot ide ban yat kasam. Oh ngi kasi ngi long kerpang ngi jit hi yakibang ngi it mo. Imdon kam ban long kuwi bak idon kata arrange marriage mo kila pan baik kimik pa. Nrengis ngubyang batang ba. Kani kajing long jong kani ka jika kita bener kasi jongi bangi laban jit ikli jong kiba i kiba toin. Kamday ba pan long yang ibang ngi like namar ba. Ngi laban jit ngi jit ba mon ngi klem penting pa imay pa namar balik kadi baroy kajing ya kumbaki ang mentas pang career guidance katuka ka guidance and counseling mo abakong san nang syabe ide imay pa jongi ban ay guidance ban ay counseling yang imo makikila kran ki ang tada pili akum ni kan sa bakla kan chik namar balik ngi sayong mo imay pa recruitment kide kita ki bali inang kong yakas niyo banay kamu kila lang experience mo o ngam ang babaro ki kidaylot kidon ki babaklaro ndray kaway de kata bang ihaban ngap shua ya kajing jing mod jongki kajing pen ilenti jongi ba pimlang banya dai batuk tentai ni pimlang banya batuk senrang dai kadon kam kajing kok ngu yaki mo nangkong ada guidance banangkong nakaleng jongki oi hadi ngabut pat ngilaban le chikwe pat counseling center lan ni chikino gini beri balak ban ai jing mod banyarap yangi akan ni benta long ngidai ban naman bada ngidan ki pa ki encourage em ngi tu em ki pa ki ba ngidai ban le em ki encourage ki inspire em ngi di kata ki ba kabakong sani ki khana ti menta dei bunsin ki ya latin ki pa ki le ka kam la ka jong hi mo ale kimi ki pa try kim shimti try ki khon la de teng hakapor ka jingpun kam jong ki kim jus ngap shu ne kim yo sngo shu e ka jingkar ki khon jong ki kimi pa ki le bun kam ni kanu em ki be ka business ki be kim nang shi ban sneng ki khon ki long lingkar no ki khon kadi kata hi ya tarong ilo pa na do to ka jingjia ma to story ka bala jia ngilaban ang tu magut briu ai ka to ka jingjia Katu parsi ka jilong kikimi pa kasi jong imanta na mabalik katu kamiru katu ka jiato kana ukun la angko may wanarap yang kamut ukun haba ula sabu tu mau kamut ya tu ispang ka jing hu jong tu mau ka jing ba ukun le kendo ilaban ka pertai menta ki kun samla ki kendo ko may pit ngadon ka jing ma ngakum kun samla ne ngakum ka kun samla ngadon jing subhawa yarap yang de kami ka ong ap kun ngap tre la kam la jong kamut mo yang ikong menta katu ka kami kupa Kemud kilabun kami ke business jongki
một kim perwa pang ka jing jong ki khun wat ndalangat jinjar ki khun ndala silang mam tama da ki khun ki langat jinjar hadu bom layar apsu ki sababe pat balaikum ta kada ka bakong santa pada bak kimik pa jong ir idi ban simkhia idi ban yo i ki khun ma ban yo i ki khun ka ka jing don kam jong ki ma lada kimla ban le hi dalade ban yarab ki ya lam ya ki shanur jaka ban yarab ya ki ma si counseling center la chino ki brik balak ban yarab ya ki kumamenta la syong na menta ukun pang kun sitam ngimare namar ngistu bang ngimla ban sumar hi dalade ngimare ke hospital ngimare klinik balai ban yo jing sumar te ka juru ka jadai samlama ngi crunch pang ku bang meta jadai samla jong ki arngot ukun katu re jing pang jong kun ne jong ko kun habaki don ka kata toxic relationship kada jing pang jing stom jong ki kami pa boyo iya kan jing jong ki kidi ban sim ki word ban ai jing kershan ki ban ai jing sumar ki nambakin don kata healthy relationship